Ka Kong Binda Syiem kaba dei na ka shnong Mawlong Longtluh, Ri Bhoi District, hynne ka sngi ka la sdang ïa ka jingshong ban shah thngan ha khmat Secretariat ha nongbah Shillong. Haba kren bad ki nongthoh khubor na ka Kong Binda Syiem, ka la ïathuh ba ka la shim ïa kane ka rai hadien ba ka government kam shym la lah ban pynbha ïa ka surok bad ka jingkular thok jong ki MLA kiba rim bad ba mynta ha shuwa ka election. Na ka liang ka Kong Bindas ka la ong ruh ba ka surok sha ka shnong jong ka bad sha ki thaiñ hi baroh kawei ka long kaba sniew haduh katta katta, ha kaba lada ki nongpang bad ki longkmie kiba armet ki ïaid ka ktah shibun. Shuh shuh ka la ïathuh ruh ba na ka liang jong ka ka la dep ïathuh ïa u MLA u Bah Mayralborn Syiem ha ba ïadei bad kane ka sienjam kaba ma ka ka shim, kata ban shong shah thngan haduh jingïap lada ka government kam lah ban pynbha ïa kane ka surok. Kumba la pynlong ïa nga ban wan poi hangne ha Secretariat na ka bynta ban shim ïa kane ka rai ban shah thngan, ka long halor ka jingdawa jong nga ha kitu ki media kiba la dep na ka bynta u surok Nongpoh Umden Sonapur. Hooid. Na ka liang jong nga, nga la naduh ka 14 tarik jong u bnai May nga la dep ban mih sha ka media na ka bynta ki jingeh ki jong ngi kitei ki thaiñ ki dong ki basa shatei baroh. Nga la pyntip bad nga la ong, nga leit mih hi ruh hapoh PWD office ruh nga la dep leit mih hadien ba nga la ïoh ïa ka shithi na u DC. Te nga la leit hangtei ruh ba ngan ïoh ïa ka jingshai kaba thikna. Na kata ka daw kaba dang pynbitar shuh shuh ïa nga ba nga shim noh ïa kane ka rai, ban shim ïa kane ka sienjam ban wan shah thngan khlem da buh por. Ïoh jingbit ba phi shong shah thngan? Em. Ha ka 17 tarik jong u bnai May nga la pan ïa ka permission nangne na poh DC. Hynrei na ka liang jong ki, ki khlem ai ïa ka permission. Ki ai pynban ïa nga da ka shithi ban ai jingpynshai halor ba haduh katno ka jingïaid lynti jong katei ka skim na ka bynta ka jingïadei bad u surok. Na ka liang jong nga, nga khlem pan ïa jingpynshai. Kam dei hi ruh ka kamram jong nga ka paidbah ban pan ïa ka jingpynshai halor jong kita ki skim na ka bynta ki surok lane na bynta kino kino ruh, nga dei tang ka riew paidbah. Hynrei kaei kaba nga kwah ban wan shakhmat ka long ba naduh ba sdang nga la kren hi ha ki media ruh ba nga wan beit ban dawa ïa u surok ba ki dei ban pynshna noh ïa u surok jong ngi. Kata ka dei ka jingdawa ka jong nga, ngam pan jingpynshai, nga pan surok. Kata ban wan tang marwei hangne ka long ba naduh ba sdang ym don mano mano ba ai jingmut ïa nga ban shim ïa kane ka sienjam kaba ïaid ban wan dawa ïa u surok na ka sorkar. Ym don ruh ki paralok jong nga kiba ïakren ne kiba nga pan ban ïa wan kyrshan lang bad nga, nga khlem pan jingkyrshan nangno nangno bad nga khlem wad paralok nangno nangno ban wan shakhmat na ka bynta ban shim ïa kane ka rai ban shah thngan. Hynrei ka jingkwah jong nga ka long ba namar ba ka dei ka jingkynduh jingeh jong nga hi marwei. Na kata ka daw long ba nga kwah hi ban shim marwei ïa kane ka issue. Ngam kwah ban don mat bad no bad no. Nga kwah hi ban shim marwei namar ba nga da lade nga la mad ïa ka jingeh, ïoh lehse kiwei ki mad ka jingeh, hynrei kiba nga ïohi ka long ba kajuh ngi mad ïa ka jingeh. Tang ba namar ba lada ngi don 10 ngut, ngi don 10 tylli ki mynsiem. Lada ngi don 50 ngut, ngi don 50 jait ki mynsiem. Hala hala ka jong ka jingpyrkhat. Te ïoh lehse kane ka plan ka jong nga, kane ka jingthmu ka jong nga, lada ngi ïa don shibun ngut, ïoh lehse ka pra noh, ka pulon noh shiteng lynti. Ngam kwah ba kan long kumta, kumba nga la kren naduh ba sdang, kumta ngan leh haduh ban da kut. Kata ka dei ka rai ka jong nga, bad kata ka dei ka plan ka jong nga ba nga wan marwei hangne. Hangno de ko. Nga khlem leit ud, nga khlem leit nam ha kano kano ka department sorkar. Hynrei hadien ba ngi la shah kular beit na ka snem sha ka snem, na uwei u snem ha uwei u snem, da ki phew phew snem ha ki MLA jong ngi kiba pher kiba pher, la katno ngut shuh ki MLA jong ngi ki la leit, ki MDC, ki nongmihkhmat jong ngi ki la leit, kiba jop ruh kiba rem ruh ki kren ïa kajuh hi ka kyntien na ka bynta utei u surok. Hadien ba ngi la shah kular thok na ka por sha ka por, ka la pynlong ïa nga ban mih shakhmat kein na ka bynta ban dawa ïa ka hok. Namar ngi ki paidbah ruh nga sngew ba nga don ka hok, nga ka paidbah nga don ka hok ban dawa ïa u surok. Namar ka surok hi ka dei kaba ngi hi ngi ïa donkam lang baroh, bad riewspah, bad duk, bad bieit, bad them, bad baroh ki briew ngi donkam na ïa ka surok. Te ha ka por ba thep vote ruh ki pynbor te ban thep vote ïa ngi kiba bieit, kiba duk, kiba rit, kiba ria, ïa ngi ki paidbah, ki phah thep vote te ïa ngi ki paidbah. Balei ki pynbor ïa ngi ban thep vote? Hynrei da ki la jop pat de, balei ki kular thok ïa ngi? Kata kaba pynlong ïa nga te, kaba pynlyngngoh ïa nga bad kaba pynbitar ïa nga. Long haba ngi ki paidbah ngi don ka hok ban thep vote. Te ngi don ruh ka hok ban dawa ïa ka jingdonkam jong ngi, ïa ki jingeh jong ngi. Ka sorkar ka dei ban pynsngap ïa ki jingdawa ki jong ngi. Kong, mano ba dei u MLA jong phi mynta nangtai? Mynta katym la dei u Bah Mayralborn Syiem. Don u MLA bad balei kaba phi mih bad balei phi ïakynduh bad pynbor u hano ka ïa u? Em, na ka liang jong nga shuwa ba ngan mih sha kata, shuwa ba ngan shim ïa kane ka rai, nga la pyntip nyngkong ha u hi, nga la text da ki message, nga khlem phone, nga text da ki message. Namar man ka por ngi ïa text da ki message mo, ngi dei ba ha ïing ha sem. Te nga text da ka message, hynrei peit ïa kata ka message jong nga, peit. Ba phin shah thngan kumne? Hooid, naduh ba sdang shuwa ba ngan mih ha ka 14 tarik nga la pyntip nyngkong ïa u. Te u khlem jubab ïa nga, u khlem ong ïa nga ba khie leit ruh u khlem ong, nai leit ruh u khlem ong. Te na kata ka daw long ba u peit ïa ka message jong nga, u peit, nga ïohi ba u peit namar nga text ha WhatsApp. Te nga ïohi ba u la peit ïa kata ka message tang ba u khlem jubab pat de, ba u khlem ong ïa nga ba khie leit shakhmat, khie tur shakhmat. Lane wat leit, u khlem ong ïa nga. Ta ka daw long 1 baje hadien ba mynstep nga text u 1 baje te nga mih noh na ïing. Nga leit noh surok, kan nga ai noh. Na ka liang jong nga, nga kwah ban pyntip sha phi ki paidbah baroh ba kam dei ka kamram jong nga ba ngan leit ïakynduh ïa u minister ba dei peit ïa kane ka tnat PWD. Kam dei ka bynta jong nga ba ngan dang leit ïakren bad u, kam dei ka bynta jong nga, kam dei ka kam jong nga ba ngan leit wad jingshai halor jong surok, jong ka surok. Te na ka liang jong nga te ngam tip haduh katno ka la ïaid, hynrei nga shu ïaid beit shakhmat, hadien ba nga la ïaid shakhmat nga la ai ka jingthoh hangne hapoh DC. Te ba na ka liang jong ki, ki la pyntip ïa nga, na ka liang jong ka department ki la pyntip ïa nga ba ka la ïaid kane ka skim, ki ong ba ki la dep sanction. Te ynda hadien ba nga la wad bniah, hadien ba nga la leit biang, namar ba ki ong la dep sanction, la dep pynmang ïa u surok, ki ong ba la don lypa ka pisa, te nga leit mih direct hapoh PWD, nga leit kynduh ïa u executive engineer. Hangta ha ka sngi ba nga leit hangta pat de nga rah lang bad ki media. Te u na ka liang jong u ruh u la ïathuh hok ba, ym pa, shisien ong u ong ba la don ka pisa, te nga ong lada ka sorkar ka la don ka pisa na ka bynta ka surok jong ngi, balei ka sorkar kam pynshna ïa kata ka surok jong ngi? Ka leh aïu ban buh ïa kata ka pisa? Ka dang pynkhasut ne ka dang mut kumno ka sorkar na ka bynta kata ka pisa, na ka bynta kata ka skim jong kata ka surok jong ngi? Nga kren kumta. Hynrei hadien pat de na ka liang jong u executive engineer u la ong ba, kong, ngan ïathuh ïa phi ba hadien ba la ïoh ïa ka result MP ngin sa pyllait noh ïa ka sanction jong katei ka surok bad ngin sa khot tender. Hangta pleng nga sngewthuh ba ki dei ki kyntien thok suda kat ki dei kiba ngi la dep ïohsngew ha ki sngi ki por kiba la leit noh. Ki dei ki kyntien kiba ki shu thok ki shu jler suda. Na kata ka daw ka dang pynbitar shuh shuh ïa nga kum ka longkmie. Na kata ka daw nga wan noh shakhmat ban shim ïa kane ka rai, ban wan shah thngan hangne khlem da buh por, katno katno sngi nga khlem buh por. Katba ka sorkar kam pat ai ban pynshna ïa ka surok ka jong ngi, nga ngan shong beit hangne. Lada ki beh nangne hano hano ba ki phah hangta ngan leit shong, tang ba ngan shong haduh ba ka sorkar kan pynshna ïa ka surok ka jong ngi. Kong, phi shong shah.